kubor ki babania ngenya petchwai ki mat bakong san. Ai jingkren Narendra Modi ha kajingalang jong North Eastern Council ha Shillong. Ai jingero u Amit Shah ek sarkar Modi ha ka banwanra ek sukasan ha ka than chite lammi ni. Pediang buram ke Jilla Tripura ya Menteri Rang Badu Kari bat ula peliru ya ke Dental College ke Baningkong ha ke Jilla na lor ki wei ki project. Bat ha ke juk ke por on pin ya ke jingele kai final jong ke Limpung FIFA World Cup ling ba ke giant screen ha like kha Shillong pinti kena Modi ya Kari ban penlong ya ke FIFA hadian habut. Ki khubor ki babnia Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi nega sngi ul ai jingkren ha ka jingalang jong ka North Eastern Council ha Shillong ka balong komshi benta jong ka jing rakhe ya ka Jubilee Ksiar jong ka NEC ka bla play house nem shi hajar khandai spa nyo puar ula yaro ya ka jing no sinyang jong ka NEC ha ka ban kintieu ya ka roi ka par ha ka than stela mingi bat ongru ba ka sarkar ka dei bantrei borba na ka benta ka roi ka par jong ka kom ka jingsuk ka boarding, ka tourism, ka 5G connection, ka riti dustur, ka rep karyang, ka jingele kai bat ban penne pensan, ya ka jingdan jing habaro ki pratali ki jilla. Ula banjur ru halor ki jingdan kam jong ka than stela mingi, ka ban long kum ka kherdop na ka benta ka deulanong Asia, ka basha thela mingi, ka ban long ka jing kring na ka benta ka roi ka par habaro ka than. Ki Menteri ke Sarkar Pedeng katau Amit Shah bat ukishan ready. Ringkat ki Menteri Rang Ba jong ki Jilla ba pher ha ka than stila mingi kidawan manya shumantalang ha ka jingalang. आज जो बदलाव आया है वो हमारे इरादे में आया है, हमारे संकल्पों में आया है, हमारी प्राथमिकताओं में आया है, हमारी कार्य संस्कृति में आया है। बदलाव प्रक्रिया और परिणाम में भी आया है। संकल्प आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर, आधुनिक कनेक्टिविटी से विकसित भारत के निर्माण का है। इरादा भारत के हर क्षेत्र, हर वर्ग को तेज विकास के मिशन से जोड़ने का है। Menteri Keterat ki Kampo Yeng jong ka Sarkar Pedeng Amit Shah ne ka sngi ulaong ba ka Sarkar jong Modi kelawan ra ya ka sukasan ha ka than stela mingi ha ka ba ki kam le no ki jurbha ha ki ni ki than ya ka than stela mingi la jutip kum ka Jilla ka babun ki jing kulmar bar ki jing pher jing mut henry ha ki ni ki prasnem bala let no ka jing don ki kenrum kenram kala hiar da ka nyau pho na ka shispa ka jing thombor ki shipai bahara kala hiar da ka riu pho na ka shispa katba ka jing jia ka bakta ki pajba kala hiar da prap khandai na ka shispa benrap ula kren ya kane ha ka jingalang pajba ha ka sngi rakhe ya ka Jubilee Ksiar jo ka North East Council ha ka jinga don lang Menteri Rang Ba do Kari bat ki Menteri Rang Ba jong ki Jilla ba pher ha ka than stela mingi. ये 8 साल के अंदर अगर 2014 से तुलना करें तो विद्रोह की घटनाओं में 74% कमी नरेंद्र मोदी जी के शासन के अंदर आई है। सुरक्षा बलों पर हमले की घटनाओं में 60% कमी आई है और नागरिकों की मौत का जहां तक सवाल है 89% कमी आई है और लगभग 8000 युवाओं ने सरेंडर कर मेन स्ट्रीम में आना पसंद किया है। ये नरेंद्र मोदी जी की बहुत बड़ी उपलब्धि है। Hadian ba ulami na Jilla Meghalaya mentaka sngi Menteri Rang Ba do Kari Narendra Modi ula lej ban yuk gejat sasha Jilla Tripura hakaba ula ai jingkren haka jingalang kabla long Hamadan Swami Vivekananda. Lengba ka video Modi ula la ruban penyas no kti lang ringkat kinong yo benta hakithain sorbat nong kendong jong ka Pradhan Mantri Awas Yojana. Ula peliru ya ka Agartala Government Dental College kabalong ka college ka Baningkong ha kane ke Jilla. Ula play ya ka project ban penyar ya ka Surok National Highway ka Bapra bat ula bu ru ya ki mau nongrim na ka benta laipu artali ki project ha ka jingjrong kabalong arspa laipu ar kilometer lengba ka scheme Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana.
Layadon bentalang ru Menteri Rangba Kejala Tripura Manik Saha ulat Kejala Satyadio Narayan Arya bat kiwe. त्रिपुरा के लोगों का अभिनंदन करता हूं कि आप सबके प्रयास से यहां स्वच्छता से जुड़ा बहुत बड़ा अभियान आपने चलाया है। बीते 5 वर्षों में आपने स्वच्छता को जन आंदोलन बनाया है। इसी का परिणाम है कि इस बार त्रिपुरा छोटे राज्यों में देश का सबसे स्वच्छ राज्य बनकर उभरा है। Ulat Kejala Arunachal Pradesh uba Petru ya Kejala Meghalaya Brigadier BD Mishra retired ubalalet banyashim bentalang hagajing rakhe ya ka Jubilee Ksiar joka North Eastern Council hasilong matagasngi ula ong ba kajing yakren na kabenta ban ay mensim ya kisamla lengba ke NEC kan yarap ban kentir ya ka roy kapar hakathan ula benrap bada kajing penthama ya ka NEC General Guidelines jong usnem arhajar khatsan ka council kamla nyoshu ya kajing don jingkermen bat kajing thrang jong ki brio hakathan stela mingi ula ong ba kisamla ki dangdon kam shibon ya kajing ay mensim ban shim ya ki sienjam kum haka project tourism ban rijing ring ban thung siet ban thung ban tep bala penya ya ke NEC ka ban yarap ban rat dingkhong ya ka jingdon ki kam le no hakathan Katanat Sports and Youth Affairs ringkat ka jing yasno okti lang bat ka dorbar shnong laim kra shilong kan sa pin I ha ka ju hi ka por ya ka jing ele kai final jong ka FIFA World Cup ha padang ka Argentina bat ka France ha ka giant screen hamadan yew reng heb laim kra ha ka por prashiteng janmit ha ka biade bat ka jing ele kai final jong ka limpong FIFA Menteri Rangba adu kari Narendra Modi henai ka sngi ha ba ai jing kren ha ka jing elang kabla long ha Meghalaya ula penti kena ya kari ban penlong ya ka limpong FIFA World Cup ha India hadin habut Ula benrap bahaka por baka jingele kai football ka bahetam haka perthai kan long kari India kan sedang ban pentelun yaki kam ki jam haka biadai baka jingte yaki madan football ha Meghalaya Ka India kelala ban job da shispa prapu praran persya ya ka Bangladesh haka tes ka beningkong ka belalong ha chatogram mentakasngi ka Bangladesh kelas dang ya ka pali ka baar da ka bala yo ban kamai arspa nyopu arran ban hap no real wicket Ka Bangladesh ka don kam ban kamai sa arspa South Huay run ban yo ya ka jing job Henry kala sha penhap lut ki wicket tang hapo ka shi kenta haba be ya ka thong ka balong sunspa khatlai run ka Bangladesh kala la ban kamai tang laispa arfusa run Mentapat nginyapet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha shilong ka jing shet kalong arpo degree Celsius bar ka jing kriat kalong inyaw point in Rio degree Celsius ka jing sngam ka haw kalong Rio pun Rio na ka spa min step bat prapu a na ka spa janmit ka sun meneng kan rang ha shilong Sa shisien pat ngi pen kan mau ya pi baya ka di ka kubor jengi pila ban pet ha ka jo hi ka por ha ka YouTube channel bat ru pila ban pet ki kubor ba man la ka sngi ha ka Facebook Twitter bat Instagram jong ka di news shilong Shuaban poi siya kapukot jang katup kubor ng nyapet biyang sa sisiyan yikimat bakong san. Ay jingkren Narendra Modi ha kajingalang jang ka North Eastern Council ha Shillong. Ay jingero Amit Shah ya ka Sarkar Modi ha kabanwanra ya ka sukasan ha kathan te lamni. Pediang burom ke jela Tripura ya Menteri Rangba adu kari bat ula pliru ya ka Dental College ke Beningkong ha ke jela lalor ki wei ki project. Bat ha ke juk kapor on pen I ya ka jingele kai final jong ka limpong FIFA World Cup lingba ka giant screen halai mkra Shillong penti kena Modi ya kari ban penlong ya ka FIFA hadin habut. Te parlok katung ilapoy siya kabukot jang katup kubor jungi mentaka janmit. Hadu bangin da siyam biyang bat pila siya kasngi kublay pi baro. The Navy gives me the opportunity to serve my motherland. The Navy gives me the opportunity to safeguard my nation. The Navy gives me the opportunity